Ka step kaba kmen ïa phi baroh. Ha kane ka step nga kwah ban ai khublei ïa u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya, uba la jubab mardor ïa ka jingdawa jong ka Voice of the People Party ban pynbna paidbah noh ïa ka report jong ka expert committee. Wat lada ka party ka sngew thamula ïa ka jingkren ka jong u Chief Minister, uba la pynpaw ba ka daw kaba la pynlong ïa ka sorkar ba kam lah ban pynbna paidbah kloi ïa kane ka report ka dei namar ba kane ka report ka la jrong palat bad ka la khia palat. Ngim pat ju kham ïohsngew koit ïa kaba kum kane ka jingai daw jong ka sorkar. Lehse ka sorkar MDA ba la ïalam da ka NPP ka pynshong nongrim ïa ka policy da ka jingjrong bad ka jingkhia jong kata ka policy. Hynrei ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba ka sorkar kan ym shu kular thylli ban pynbna paidbah noh ïa kane ka report. Ba ngi da khmih lynti ba shen ka sorkar jylla kan pynbna paidbah noh ïa kane ka report jong ka expert committee. Khublei shibun. Good morning, everyone. In this morning, I would like to thank the Chief Minister for his swift response to the demand of the Voice of the People Party in respect to the report of the expert committee. Even though the party feels it is rather strange to hear from the Chief Minister that the reason for the delay to announce the report of the expert committee is because the report was too lengthy and too heavy. This is the first time that we have come across this kind of an excuse. Perhaps the NPP-led government determines the quality and effectiveness of a policy by the length and the weight of the policy document. Anyway, the party hope that this is not going to be an empty promise to the people and that soon the government will come out with a report without further delay. Thank you.